Kubla ya piki perlok ki be ije ke jonga pedang subhai pi session hapo jonga ni channel jingi langba jong ka ni ka video ka bathamai ka ba ngawan na spim takasi mentakasi ngin crunch pangjong ka jing shong kha shongman kani ka long ka jingai ka jonga ba napteng jong ka jing shong kha haprathein ngim la ban ong ba barok ki jing shong kha ki long ki jing shong kha ki basuk ki ba kmen kan dan be kata ka jing ya bamia sang ko jumur pedang lok empat ka lok kan dan be kata ka jing phat jumur te ka we ka research ka bala pelong halor jong ka jing shong kha ki ong ba ka we na pedang jong ki lightly ki jing shong kha prathei ki long ki jing shong kha ki bom don ya kata ka jing suk ka jing sai teng teng ngilap pa ocean rang ule ben ya kan the teng teng pat ngilap kan the ka le ben ya ocean rang ka i ben ya ocean rang kan ni ka long ka i ba ngimla ban na ya la ha ka ji im jangi te kata ka long ji kai ka ngan sa ai phim ta ka khublei phi palab ge jinga lada phidang wan ha ga sen ka ban kong hapo jogane channel jingi na kwa ban pani tho i phi ne shapang jinga nga de remeng san bamon bat na ka por hapo jogane ge channel jingi i wan ra ya kum kini ge ji kai ki ban te ya ka ji im ya ka long jing long sam jang pi kham tam ha jingi de bat ka rukom im hakat kat bakum kan jing juk ka bang imenta kumno bangin pen he ngin pen san gi khon jingi kumno bangin yo ya kata ka jing de ka ba biang hapeng ulok bar ka lok ham tam kumno bangin im ya kata ka jing im ka ba ha tem ta ka sing adan hang ne ha tno mi yeng jingi kwa ban ai phi ka jing ka ha jing de bat ka jing shong kha ka long ga ski ka ba shit ka rang pha phi yeng ne ka jing shit pha ga ski jing sai ha shwa bangin poi ka ta banta ngan tungin phai shwai ka ka definition ni ka ga jimut jong ni ka contain toxic partner kala bande ulok ni ka la bande ka lok ka definition ka ongum ni ba kinu ki bru ula bande ulok leni ka la bande ka lok ki bom long ki babha na kam ta chipi ka la bande ngila ban ong kinu ki toxic partner kilong kita ki lok ki bom biang na kam ta chipi lenteng ki le ben yipi lenteng ki short that lenteng ki dat ipi la bande emotionally leni physically la ka de ha ka jing perkhat padan ha ka jing im ha ka liang bar kita kilong ki tengah ki basnyo ki ba rung hapo jong kata ka personal life jong pi bat ki ba interfere ya ke personal life jong pi ki ba ya kran ben yipi ki ba ya kita akti ya ka jing jong pi ha ki habaro ki liang ha ka jing pi to mentangin phai sha kita ki kato kat ni teliki pattern ni ke jinglong jong ki tengah ki basnyo ka ban kong ka jinglong jong ki tengah ki basnyo ka la ban de ushin rang ka la ban de ka thei mo ne ki bom don ya kata ka jing shania api kini barabor pinju shania ya ka jingle jong pi ya ka jingle lani ya ka jingla jong pi kini ki ya pen bet ya pi wat ki ban tam ro ki ya pen bet ya pi ki ya pet ya ka ba phile namar ba kim shania ya pi kile ya ka ni kala bande da ka jingkren jong ki kala bande da ki kam ki pen i ba kim hun ya kata ka ba phitre kile ya kata haduk kata komba kim dan show ya kata ka jing shania bar kim pediang wat ya ka jingrai jong pi ba pishim kala bande ka jingrai hayeng asam lene ka jingrai jong pi hapreng jong pi shilok ru kam pediang show lene pediang show namar ba kim don ya kata ka mensem jong ka jing shania api kilong persya man lak kalimat bat kalong kumba ki bo ya ka jing im jong pi ha ka jing khmi ladang irung support jong ginu gi office yulap baki tho ya ka jing tho ba you are under the surveillance of CCTV camera de kini ki lokro ki bo ya ka jing jong pi hapo jong gani ka CCTV camera ki khmi ya ka ka ba phile ya ka ba fitre ya ka ba fikran ya ka ba phile ha ka jing pi ki ya khmi bar ki piki wat ya ka lat kum no ban pen thut le ni ban pen bet ya ka jing pi bar hadok ba phim don show ya kata ka jing shania halor lade teng teng ma phiru ha ba phila sha ngan than ha ka lok ni ho lok phim not show ban shem ya ka jing rai wat jing rai barit baru phi ha ban pan bor kani ka long gum ni ngin don show kata ka jing shania halade kani ka la ban kata wat ek kam ka jam ka fitre hado ba phim la show ban shem ya ka jing rai ha ka jing jing pi ka benta ka ba ar ka long ka jing control ka ba ki control ya ka jing jing pi kani ka jing long barabor ki kwa ban control ya ka jing jing pi kani ka la ban long kata ka ka bala sut hit hayeng hasam jing ki lene ka long ka ka ba ki layo na ki kimi ki pa jing ki ba ukpa lene ka kimi jing ki long kumta hayeng hasam ki kwa ban control ki makiru ki kwa ban don ya kata ka control halor jong ka jim jepi kani ka long ka wala her pateng na ki kimi ki pa lani na ki long shwa man shwa jong ki bon sil na da ulok lani ka lok ki long
ki basnyu ki kwa ban shim ya kanu kanu ka jingrai na kam ta jumpi kir kin rai ka e ka ba phin thong ka e ka ba phin bam ha e fin shong she e fin le kin rai ma ki kinu na pleng jong ki perlok jong phi ki ba phi bet ban long perlok ba kinu na pleng jong ki perlok jong phi ki bom long ya phi ba phin long perlok kin rai ma ki kalong kum ba phi shong hakali ki long kinong ya ma ki ma phi bat shong pe ka na de namar ba kim don hok ban shim ya kanu kanu ka jingrai kani ka pen i ba ka jingnya de jong phi ka don ha ka jingma ka shiplat na shong ni mo ham suk ban yu ki control ya baro ki benta haka jinjupi ki rai maki bat no pikiran pun kin rai maki bat no fin long perlok bat kin rai maki watang ban ya kendo ya kita ki bahayeng hasam jong piro kin rai maki bat kani kan yelam ya ka jim jupi sya kata ka jinglong marwe lani ka isolation kani ka jinglong isolation kalong ka atiar ka bakrau bha ka bakin ni ki partner ki basnyu ki pendon kamper sya yangi bat habangi long marwe philong ki bat lot bor ba kita ki partner jompi ki basnyu ki tip hakumno ban pendon kam ya kani persya ya kata kalong ka jinglong control jongki ya ka jim jompi nang tangin poi sya ka banta ka balai ha ka jingide jompi philong ki babakla haparo ki jingide jompi nuan ainuk sai pine shu umta kadang ka kam ko fitre hi jingasem ki jimbakla ka debe ka jompi kani kemut ba maki kilong ki badai bat mapi philong ki babakla barbor kin snyo ba ka jigim jengki kalong ka jigim ka bajanai ka jigim jeng phi pat kalong ka jigim badap da ka jinduna ka jim bakla sudah ki perlot jengki ki bahayang asam jengki parok ki badai sudah Henry maphipat ki palot jengpi ki bahayang asam jengpi parok ki ba bakla sudah kagni kani ka kata shisha ya ka jingede jongpi kum ka yeng kasem wat hadu ki khon ju phiru kim kenshu e phinamar ba layalam da ukpa lani layalam da ka kimi kumta bat kim buram shu e phi kani ka khata ya ka self esteem tang ka jong phin re ka self esteem jong ki khon ki ti jong phiru kum jo mentangin poi sha ka benta ka ba sau mo ka benta ba sau kani ka benta ba sau ka ba ki khot ka gas lighting habangi ong gas lighting long ka kani ka long ka kentin ka ba ki psychology ki punan kam gas lighting long kum ba ki pen me gas kani ka gas lighting ka long kata ka aka kum dengan batai phi kalong kata ka jinglong ka basnyu baki lada fishim ya ka aka ka badero kin ong em katu ka jinglet phi kalong babakla hadu uta uput ba phila shim ba ga ji phi kalong ga ji im babakla watang ban perkhat watang ban shim jingrai barit baru piong ba haswa ba phin bamja piong kan bamja ha kani ka pliang kin ong pm tim de bam ha tu pliang kum kita ka jingrai ka barit baru phila bu ilade ha ka jinge ha ka ji phi kani kemut bagi aka ba phio i lene ki aka ki ba phisco baro ki long ki ba bakla barabon ke jongki ke badai sudah hadu uta uput ba phin shim ba phim not shuban shim ya ki aka ki jingrai ha ji jupi phim not shuban shim ya ki jingrai phim not shu ba phisco with de ba phim long capable lene phim long ki bru ki baler kam ba philong ki bru ki badan haga doubt hadu bagi khot ya ki aka ka badai ka jong phi ka baklalut bat kani ka penhapok ya phi barbor la kalong hak marwe ni haga jaga pajba nangta next ka day ka jing control ya ka pisah tengka kani ro kalong ka way na ki benta ki ba kini ki partner ki basnyu lok lene ka lok ka basnyu ki pundon kam persyaya bonsen kini ki bru kini ki kwa ban shim lene ki kwa ban control wat ya ka pisah ka tengka jong phi kilong maki ki ba control ya ka jing penlut ya ka jing pensep lene kumno ban penyat ya ki pisah ki control wat ya ka pisah ka ba phi ka mai ma phi ka app ka day jong phi Henry ki penbet maki lene ki penyat maki ya ka pisah jong phi kani ka long ka jing tlot ka ba khrau ka jong phi bat ki shim ya kani ka kabu ban nyan ya phi nang ta next ni nga khodeka ka jing sngow jong phi kani ka jing sngow ngala ban ong ha kani ka be liang kalong teng ha ka jing de jong phi ha ki ying asal jong phi philap ba kile bakla abat ha ba phi ong em kata ka em jong phi kam tre kam am ha ki jing ha ba phi ong em kam don jingmut am ha ki Henry maki pat ladaki ong em mut ba phim not shoban bantang wat tang khendiadro kala bande ha kamra thia lani hakino kino benta ha ga jim jong phi ka jingrai maki kinrai maki katno por pinthia kinrai maki katno por phinbam kinrai maki bat kumta ter kim bana shu ya kata jing sngot nat lani ka jing bom sngot nat ka jong phi ki kwa ya phi ba phin tre kam namar jongki
lada pis ngaut nat ne pims ngaut nat ro kim bana kin shembet ba ka jigim jong ki kalong number 1 but jigim dong pi par kalong kilong gwe pat nan bendon kambiang sa gawe kintin ka jigim jong ki kalong ka ek ba kirai ma ki kalong kaksiar ka ek jingra jong pi par kalong ka ek nang ta ngi point next ka dei ka por kani kalong ka hok jong uno ubriuba ude bandon ilaka jong ka por lene ka space what hagakam jingit ho shong kurim bro Henry kini pat kim sngau tho shu yakane kimut ba phidan namar jongki kim phimdan shu yakata personal space nakamta yalade ka ek phitre phidi bantre nakamta jong kimdan hok shu halor jong ka jim ka jongpi nang ta next omdon ya kata ka mensim jong ga jing kershan sagawai kalong ke partner ka jinglong jong ni ke partner ba snyu kalong ba kalong ba kim kershan ye phi khamtam hak por ba phidon kam yaki pidon kam ya ka jing kershan jongki henry maki kim bana ban kershan ye phi galak bande haka jing jong phi marwe lene galak bande ha kam shilok kim bana ban kershan ye phi phide ma phi kiba hakmat lene kumang ong front line but lada fi bakla kijing bakla ka de ke jongpi kijing pha ka de ke jongki ke maki ke pha henry lada fi bakla tok kijing bakla kan de ke jongpi kin shukon no kumta lada fi yo ya ulok lene ya ka lok jongpi ki badon ya ka ni ke jinglong ka pen ba fidon ya kita ki toxic partner kalong ka ek ba shisha ba hayeng asam ulok bar kalok kim don sho ya kata ka jing yes ngau tho jumut lene ka jing ade ulok lene ka lok ilong no kita ki toxic partner mentangin poi sya ke benta kum no bangin solve ya kan benta nganong phiba phimla ban pungkala ya ki ka ek ba phide ban lek kalong phide ban im nila ka jong ka ji phim don kam ban pungkala ya de ba phim don kam ro ban pungkala ya ki phim de ke jing pungkala ban pungkala ya ki phide ban punlot ya ka por jong phi halade phide ma phi ki victim lani kila not hagane ka jinge de jong phi hagane ka game lani hagane ka thama phide ban khmi ilade but what ya kalade ban secure shwa yalade habo ong secure yalade kamut ba phide ban kloy ban ye sho ban ye dat but lada kalong ka wala ya tho ikiba phi phila don hagane ka padan phi long phila ngat teng ngidi bandon ni kita ka mensem jong jing slur ken ba ngidi ban ong ba ma phi you have fall into the trap of the toxic partner phi bandon ni kata ka courage leni ka jing slur man ong ki kumta namar bunsen ki partner jong pm kim don ken ni kata ka jing man singui phi kim don ki kita ka jing ban penjot i kata ka jing de jong phi henry ka jing im ka jing long jong ki kumta ka de ka kamram jong phi phila ban deu shantang phila ban de ken the ka de ka kamram jong phi ban pen sngo thu eki yo ki le ya kane klem ka jimut kade ka jinglon jiki henry fide ban penes ngau tho eki ba kila don sha kane ka goe pak lemti gumta ban yada ya kata ka jinde ya kata ka jinge de jempi fide ban ya tho eki ba phila tam yo pot phila po sha kane ka toxic partner gumta fide ban pangkala gumta fide ban penes ngau tho eki make them aware that they are in the mortgage of this toxic partner lapan phimla ban pengkelai ki tang makihi ki bala ban pengkelai ki only they are capable of making their behavior less toxic toward you phimla ban le ni la finle persyaam kan mi kata ka jinge show kan mi kata ka jinge ma henry fidei tang ban pen make them aware ban persang thu ki pe chine fila poi kata penta pidon kamban yakran pila ban pan ya ka jingrap jong ki wepat ki counselor pila ban de ki kinong yelam hapo jong ka balang lene kila ban de ki pastor lene ki wepat ki counselor ban IP ya ka counseling ha ka jinge de pat kering banta ambat bon sing ila ba gitu ki ba sha leben maphi ki ba sha leben pila ban de usantang pila ban de gethe fi don lara fi kendo yukum gini ke jing kendo ha ka jim pm phim kwa ban share ba ki pis ngole ran pis ngau ting kishulong jengai nakiwe kim jukwa ban kim kishulong jengai nakiwe kim jukwa ban yatho hanoro yakane ke ek kabaki kendo kalong kabadon kam ayp ban wat ya kajingira kalong kabadon kam ayp bapin yakren batki bat an pan ya kajingrap nakiwe filaro ban kontak yang ngalabo ya ka wake of form hapo ka description jong kanehi ka video
pendap ya kata form la pi kwa ya ngaban ai ya ka counseling na kam ta jupi ngan sa kontak ipi sa ai ya ka detail jumpi hapo jong kata ka form ngin sa kontak ipi lada kolong bala ngin sa pelong ya ka one to one counseling ya pi bat ru lada kadon lar ngin ya keren bat kita ki ya kit bat uta ulok ni kalau chop hero lani fila ro banjon ya ka we ka group jonga ka bang ai ya ka ji ka phang jong ka jing shong kha shong man la upnai tang kisen register pin yo ya ka ta ji kai man la upnai ngang scam ma phila yo ya ka jingor khulang ba jong ka ji ka jingam ta ka sni ngin sa kan do pi ha ka be par ki video tani da fi join ya ka ta group ngin sa kan do pi hapo jong kata ka group kada harau ta por bye bye stay safe